Haga jingle kai FIFA Women World Cup ka bahap haga Group C hapreng ka South Africa, Persia ya ka Italy. Bat ka deru ka jingle kai ka badon kambha ya baro artli ki kenhun banjob khnang bakini orung shaka round of 16. Haba phai shaka ka jingle kai ka Italy ka layo shwa ban penki jar nengkong tang ha ka minute ka bakhadway lengba ka penalty balakan jat da ka Caruso. Henry haga minute ka balai POR ka South Africa ka layo ban tap ya ka gol penya khai lengba ka gol jong ka Italy. Bad hadu bukut ka kela step baro artli ki kenhun kiyo marshigol. Bad haga kela mit kata haga minute ka ban riu peu nyau ka bangaya ka layo ban tap ya ka gol pentam na ka banta ka South Africa. Henry haga minute ka bah nyau peu sau ka Italy ka layo biang ban tap ya ka gol penya khai lengba ka Caruso. Bad hashwa ban kut ka jingle kai kata haga minute ka bakhandai peu plus R ka South Africa ka layo ban tap ya ka gol pen job lengba ka Tembi. Bat lengba ka ni ka jing job ka South Africa ha ka sin ka baringkong kala Korea ka nam job ha ka ni ka tournament bat kum juru ka layo ban rong sya ka round of 16. Kat ba ka Italy ka ha ban lek phaying. Ha ka wei pat ka jing le kai ka ba hap ha ka Group F ha preng ka France, Persia ya ka Panama. Haba phai sya ka jingle kai ka France kalala bat berlim suk ya ka Panama dan riu lalai. Ha ka jingle kai ka player jong ka France ka Deani ka badai ka player ka bayele kai na ka club PSG kaliyo ban tap hat-trick ha ka jingle kai. Bat lengba ka jing job don hakli du jong ka mid ya khen point ha ka Group F bat yo rong sya ka round of 16. Ha ka wei pat ka jingle kai ka ba hap ha ka Group F ha preng ka Jamaica, Persia ka Brazil. Bat gani ka jingle kai ka badon kambha nagbenta ka Brazil ban job khnang bakan yo rong sya ka round of 16. Henry nagbenta ka Jamaica ka don kam tang ban ya khai ban yo rong sya ka round of 16. Haba phai sya ka jingle kai ha ka kela step om don gino ge bala bat pen khi jar bat kum juro ha ka kela min ka jingle kai ka long mare khai bat leng ba ka jingle khai ki thele kai jong ka Jamaica kliyo ban rong sya ka round of 16 kat ba ka Brazil ka ban lek phayeng tang ha ka group stage. Haga wei par ka jingle kai ka bahap haga Group C hapreng ka Argentina, Persia ka Sweden. Bat ka Sweden ka layo ban rung lupa sya ka round of 16. Henry na ka benta ka Argentina ka hap ban job ya ka jingle kai bat ka hapru ban thep bun gol ban yo rung sya ka round of 16. Aba phai sya ka jingle kai haga kela step omdon kino gi bala bat ban khi jar. Henry haga kela mit ka Sweden ka layo ban thep ya ka gol ka baningkong haga jingle kai lengba ka Rebecca haga minute ka ban riu peun riu. Bad hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minute ka bakhandai peu ka Sweden ka layo biang ban tap ya ka gol ka ba R lengba ka Elin Rubenson. Bad dei lengba gini ki R gol ka Sweden ka laban kut no ya ka jingyai lenti jong ka Argentina tang ha ka group stage.